Ka synshar khadar hi ka long shi bynta phi jong ka jingim ka jong ngi. Bad da dkoh ka synshar khadar kaba ngi i naduh ki ïing ki sem ki jong ngi bad shaduh shabar kan. Te ka ktah lut ïa baroh. Te na ka khadar nga shim ïa ka rai ba ngan rung sha ka synshar khadar bad nga ainguh ba kiei kiei baroh ba ong mo ki jia ha ka por ka jong U Trai kan. Kaba iwei i paralok jong nga iba don bynta ha ka kam synshar khadar, i Bah Ardent. Bah Ardent, me la ba sngewbha mo. Te iba por kham mynshuwa i la khot ïa nga mo ba ngan ïa don bynta bad i ha ka kam, ne kam politics kan. Hynrei na ka liang jong nga ong i, Bah Ardent, nga te mo,